Ka kyrteng jong ka jingrwai ka dei Thy Will. I'm so confused. I know I heard you loud and clear. Do I follow through? Somehow I ended up here. I don't wanna think, I may never understand that my broken heart is a part of your plan. When I try to pray, all I've got is hurt and these four words. Thy will be done, thy will be done, thy will be done. I know you're good, but this don't feel good right now. And I know you think of things I could never think about. It's hard to count it all joy, distracted by the noise, just trying to make sense of all your promises. Sometimes I gotta stop, remember that you're God and I am not. So, thy will be done, thy will be done, thy will be done. Like a child on my knees, all that comes to me is thy will be done, thy will be done, thy will. I know you see me, I know you hear me, Lord. Your plans are for me. Goodness you have in store. I know you hear me, and I know you see me, Lord. Your plans are for me. Good news you have in store. So, thy will be done, thy will be done, thy will be done. Like a child on my knees, all that comes to me is thy will be done, thy will be done, thy will be done. I know you see me, I know you hear me, Lord. Na bynta burom Blei, amen. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me Trai namar ba ka dei ka jingisynei Blei jong me. Bym shym la bam duh ïa ngi namar ka jingisynei jong me. Ka ïai thymmai man la ka step. Ba ngi dang ïoh ïa ka por kaba kordor kumne, kane ka sngi kaba khraw kaba kyntang, ban mane ban shakri ïa me U Blei ba im, ba dei hok ban ïoh ïa ka bor ka jingïaroh baroh. Trai, ngi wan ban ainguh ïa me namar ki jingkyrkhu ba bun syrtap ïa me btheh shlei ka jingim ka jong ngi. Trai, bad na kine ki jingai ba ki jingkyrkhu kiba kynsai tam ki jong me, ngi wanrah ïa kine ki jingai kiba rit ki jong ngi ha kane ka por. Nga duwai ba men isynei ban pynkyntang ïa ki shano shano sha kaba ka balang ka don ban pyndonkam. Trai, kin long kiba bit ban nang pynïar ïa ka kam ka jong me lyngba ka balang ïa ka Bangla Seng Nongrim ha kane ka jaka. Nga duwai ba men isynei ban ïarap ngi kum ki khun jong me, ba ngin ym ai tang ïa ki jingai ki jong ngi ko Pa, hynrei ngin nang ban ai ruh ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi, ïa ki dohnud, ki mynsiem, ïa kaba ngim long trai ïa ki sha me U Blei kum kita ki jingkñia kiba im, kiba dieng hun ha khmat jong me Kynrad. Duwai ban ainguh ïa me Kynrad ba ïeit Jisu namar ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi, kiba ïeit ban ai sha ka kam ka jong me Kynrad. Duwai ba men isynei ban nang kyrkhu ïa ki kam ki kti jingtrei, ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong ki Kynrad ba ïeit Jisu, ba na ka por sha ka por ki nang lah, A Trai Kynrad ba ïeit Jisu, ban ai sha ka kam ka jong me Trai, ba kum ka balang jong me Trai, ïa ka Bangla Seng Nongrim ha kane ka jaka ngin nang lah ban pyntyllun ïa ba bun syrtap ki kam ïa kaba me la shaniah ha la ka jong ka balang ka jong me, ban pyndep ïa ka commission kaba khraw jong me, kaba long ka kam jong ka jingpynim ei ka jong me Kynrad. Duwai ba men long ryngkat kumjuh bad kito ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi ki bym ju ai sha ka kam ka jong me ruh kumjuh, hynrei Kynrad ba ïeit, kiba dem khohsiew ban duwai na ka bynta ka kam ka jong me, men kyrkhu ïa ki kumjuh, ba men plie ka lad na kawei ka por pat ba kin nang lah ban noh sha ka kam ka jong me. Nga duwai ruh kumjuh Trai na ka bynta ki jingrwai kiba kyrpang kiba ngi ïoh na kawei ka sngi U Trai sha kawei ka sngi U Trai lyngba ki khun samla ki jong me, ba nang kyrkhu ïa ki, ba nang ïai pyndonkam ïa ki, ki sap ki talent kiba me la ai ïa ki Kynrad, ba kin nang ban ai sha me U Blei, ba men ïai pyndonkam ruh ïa ki na ka bynta ka burom Blei jong me hangno hangno me khot ïa ki ban sakhi ïa me. Nga duwai ba men long ryngkat bad kane ka por shuwa ba ngin ïoh ïa ka khubor na i Tymmen Basan iba ïeit jong ngi Kynrad. Pynkhreh ïa kine ki dohnud kiba ki jong ngi Kynrad, pynthylli ïa ki ba ka ktien kaba im jong me kan ïoh jaka ha ki dohnud jong ngi, kan long ka bor kaba nang ïai kyrshan ngi, kaban ngin mad ïa ka jingshem mynsiem, ka jingpynthymmai bor, ba ngin lah ban im ïa ka jingim kaba dei biang katkum ka mon kaba khuid jong me. Ngi duwai kyrpang na ka bynta i Tymmen Basan, men rah ïa ka kamra kaba ha, men pynsum pynsleh ïa i da ka ding ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me Kynrad, ba ka khubor iba ngin kren hapdeng jong ngi kan da long shisha ka jingkyrkhu, ka jingmyntoi na ka bynta iwei pa iwei na pdeng jong ngi. Ngin mih noh na ka jingïasyllok kaba thiang, ki briew kiba mad ïa ka jingshem mynsiem, ka jingpynthymmai bor ka jong me ko Pa, ba haba ngi mih sha ka pyrthei ngin long shisha kita ki sakhi kiba im ki jong me ko Pa, kiban long ka jingkyrkhu ym tang ïa la ka jong ka jingim, hynrei na ka bynta kiwei pat ki mynsiem kiba kordor, kim pat shym la ithuh ïa me Kynrad ba ïeit Jisu, lyngba ka jingim ka jinglong ka jong ngi Kynrad ba ïeit Jisu, ba ka dur kaba bhabriew jong me kan paw ha ka jingim kaba shimet ka jong ngi. Duwai ba men isynei ban long ryngkat bad ka jingshakri Kynrad ba ïeit Jisu kaba dang sah, naduh kaba sdang haduh kaba wai noh, pynkyntang ïa ka, ngin sngew ïa ka bor jong u Mynsiem jong me, sngew ïa ka jingduwai map ïa ki pop me shem ka jingim. Ngi pan ïa kine baroh tang ha ka kyrteng kaba don bor kaba thiang tam ka jong U Trai U Nongkyrmen ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Shuwa ba ngin ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, shuwa ban khot praise worship team ban ai ïa ka jingrwai jong ki, ka jingpynrhem. Shuwa ngin kren ïasyllok ka ktien jong U Blei. Kum ka jingpynkhreh ïa ki dohnud ki jong ngi, ïa ka mynsiem ka jong ngi, bad kumjuh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ha kane ka por. Nga kyrpad ngin ïa ïeng lang ha kane ka por, ngin ïa rwai ïaroh ïa U Blei lyngba ka jingrwai kaba 364 kaba pynkynmaw ïa nga bad ïa phi ba dei tang U Jisu, dei tang U Jisu uta u lok uba ngi lah ban shaniah. Kyrpad ïa ka por ngin ïeng lang. Katno thiang ka long ïa ha u bad ban pdiang ka ktien buaid ban ngeit ha ka kular jong u ban tip ruh ba u dei U Trai. Sa shisien ngan dkhot banyngkong. Katno thiang ban shaniah ha u bad ban pdiang ka ktien buaid ban ngeit ha ka kular jong u ban tip ruh ba u dei U Trai. Jisu, Jisu, me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Katno thiang ka long ban shaniah, Wah batuid da snam bakor, hangta ngan leit jngi da jingngeit ba ngan ïoh lieh kum ka ïor. Jisu, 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 me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Hooid ka thiang ban shaniah ha u, na ka pop ban ïoh lait im, da kaba pdiang na U Jisu jingsuk jingkmen bad jingim. Jisu, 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 me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Nga sngewsuk nga lah ban shaniah U Jisu, lok ba kynsai. Nga tip ruh un long lem bad nga haduh ba pyrthei kan wai. Jisu, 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 me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Jisu, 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 me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha Nga shaniah skhem. Ngin bteng da kaba ngin rwai lang ka jingrwai kaba 392. Marwei nga ïeng da jinglyngngoh ïa u Jisu nong Nasareth. Balei sha u ïeit kum ïa nga, u nongpop uba tngit tam. Ngin rwai lang sa shisien ka dkhot ba nyngkong. Marwei nga ïeng da jinglyngngoh ïa u Jisu nong Nasareth. Balei sha u ïeit kum ïa nga, u nongpop uba tngit tam. Ngin rwai lang, O sngewphylla, O sngewphylla, O sngewphylla, kan ïai long jingrwai jong nga. O sngewphylla, O sngewphylla, jingïeit nongpynim ïa nga. Ha jingkhia mynsiem U Duwai, u ïasaid bad la U Kpa. Ha jingpisa syep kum ka snam, ka tuid namar pop jong nga. O sngewphylla, O sngewphylla, kan ïai long jingrwai jong nga. O sngewphylla, O sngewphylla, jingïeit nongpynim ïa nga. Pop bad jingrem jong nga baroh, u bah la kum jong u hi. U rah ïa ki ha ka diengphna, marwei ha lum Kalbari. O sngewphylla, O sngewphylla, O sngewphylla, kan ïai long jingrwai jong nga. O sngewphylla, O sngewphylla, jingïeit nongpynim ïa nga. O sngewphylla, O sngewphylla, O sngewphylla, kan ïai long jingrwai jong nga. O sngewphylla, O sngewphylla, jingïeit nongpynim ïa nga. Mynta burom Blei, sngewbha shong. Ngin ïa leit lang sha U Blei ba ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai Jisu ïeit. Me dang ïeit ïa ngi ki khun ki jong me. Katne ngi ïa don ha kane ka ïing kaba kyntang jong me. Trai Jisu ïeit, ba ngi kum ki khun jong me, ngi sngew te Trai ba ngi donkam eh ïa me. Ngi donkam, ngi donkam ïa ka jingkyrkhu ka jong me. Trai Jisu ïeit, ïarap ïa ngi, ai bor ïa ngi A Trai. Trai Jisu ïeit, pyndap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me. Trai, haba ngin ïohsngew ïa ki ktien kiba kordor ki jong me, Trai, ka ban pynsngew, A Trai, lyngba u shakri jong me uba rit eh ha khmat jong me, A Trai. Jisu ïeit, u shakri jong me uba me la ïeit eh, me la siewspah ïa nga da ka snam kordor ka jong me, Jisu ïeit. U bym long ei ei, bym don ei ei, hynrei Jisu ïeit, kaba me la ïeit eh ïa nga. Jisu ïeit, me ai ïa nga kane ka bynta kaba khraw, kaba dei ha kaba ngan ïoh ban ïasyllok ïa ka ktien ka jong me bad ki jong ki khun ki jong me. Ki wan hangne, A Trai, nga ngeit, Trai, ba ki kwah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, ki jinghikai na ka ktien ka jong me, Jisu ïeit. Ani, u shakri jong me um long ei ei, um don ei ei na lade. Jisu ïeit, ba shu ngeit bad kohnguh ban leh ïa ka mon jong me, Trai. Trai Jisu ïeit, ïarap ïa nga, kyrshan ïa nga, u shakri barit u jong me. Kine ki ktien kiba kordor, A Trai, kiba me ai ïa nga, ngan pynsngew ïa ki khun ka jong me. Kin long ka jingkyrkhu nyngkong eh ïa nga, Trai, haba nga pynkhreh ïa ka ktien ka jong me. Khamtam ïa ki khun ki jong me. Ngam nang, ngam sngewthuh namar ka ktien jong me kaba khraw, kaba jylliew katta katta. Hynrei me, Jisu ïeit, ai ki jingstad, ai ki jingshemphang, ki jingsngewthuh ïa kine ki khun ki jong me. Ïa kane ka ktien jong me kan long ka jingkyrkhu ïa ki khun jong me, ïa ka ktien ka jong me. Jisu ïeit, ïalam ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me. Kyrteng Trai Jisu, nguh nga dem nga pan. Amen. Haba nyngkong eh, nga sngewbha ai nguh eh ïa U Blei, ba nga duwai ba u la ai nyngkong eh ïa nga ka met kaba shait ba khlaiñ. La ngam don ka met kaba shait kaba khlaiñ, nga sngewnguh ïa U Blei. Nga long kumne kumba nga long, dei tang ka jingïeit ka jong U Blei ïa nga, ba la ri, ba la sumar ïa nga. Bad ai nguh ïa U Blei ba u ai ïa nga kane ka bynta ba nga dei ban ïasam ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba ngan pynsngew ha phi ki khun ki shakri ki jong U Blei. Nga long u briew uba haduh kane ka khyllipmat ruh ngam tip, ngam sngewthuh, ngam shemphang ba katno ka jingïeit U Blei ïa nga. U Blei u la pynlong ïa nga kumne kumba nga long. Nga ïaid, ngam ju lah ban klet, nga pynpaw ha man la ki por ha phi. Shibun ki jingleh ki jingim. Hynrei U Blei u don ryngkat bad nga. Hooid, ryngkat bad ka ïing ka sem ka jong nga hi baroh kawei. Da ka jingïeit ka jong U Blei, da ka jingïalam ka jong U Blei, da ka jingkyrkhu ka jong U Blei, nga long kumne kumba nga long. Ka jingnguh ka burom nga ai tang sha U Blei, uban dei ban ïoh ïa la ka jong ka burom. Bad haba nga ong kumne, ban paw ha phi ïa ka jinglong ka jong nga, ka jingim ka jong nga. Hynrei nga ngeit skhem ruh ïa phi iwei pa iwei. Phi long kumne kumba phi long. Ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa phi, ka ïing ka sem jong phi baroh kawei. Hooid, bad la ka jong ka balang ka jong ngi, kaba U Blei u la seng ha kane hapoh Kseh. Bad nga ai khublei ruh kyrpang eh program committee kaba la ai pat ha nga ïa kane ka bynta ba nga dei ban ïasam ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka por. Ba nga ngeit kiei kiei baroh hi haba ngi ïoh ïa ki program na bynta ka burom Blei ka long ka jingai ka jong U Blei hi. Ym ka jong ngi u briew, Blei u pynïaid ha ngi ïa kiei baroh. Bad U Blei ruh kumta nga ngeit ba da ka jingpynïaid ka jong U Blei u ai ha nga ban ïasam ïa ka ktien jong U Blei. Bad ki ktien ruh kiba ngan ai kiba khyndiat eh, ngam long briew ba lah ban ai ban ïasyllok ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata hynrei nga ngeit la ki long kiba khyndiat ruh U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Haba phi shahkhor ïa ka ktien ka jong U Blei kin long ki jingkyrkhu namar ki dei ki ktien ki jong U Blei hi. Bad ha kane ka por nga sa ai khublei pastor ba ïeit jong ngi ba don ryngkat ha kane ka por baroh arngut, Pastor Rapthap, Pastor Lungskor. Bad ka long ka jingsngewsih ïa ngi ba don lang shakri ka jong U Blei ryngkat bad kine ki tymmen basan ba ïeit jong nga. Ba don ryngkat ha kane ka por ban pynshngaiñ ïa nga. Ki rangbah balang, don ki longpa, ki long kmie kiba ïeit ki jong nga. Ki khun samla, ki hep kiba rit, so ki don, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ba thiang tam Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka khubor lane ka phang kaba nga la pynkhreh ban kren ha kane ka por ban ïasyllok bad phi ki long ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Nga ngeit ma nga ma phi ruh ngi ïoh mad tang ki jingkyrkhu ki jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Kiba ha man la ka sngi, ha man la ki por baroh, ki ïing ki sem ki jong ngi, kumba nga pynkynmaw ryngkat ka balang kaba la seng hangne. Blei u la kyrkhu eh ïa ngi ki khun ki jong u. Bad ngi dang ïoh ruh ïa ka lad ban shakri ïa u, ban ïa rwai ïaroh ïa u, bad ban ïohsngew ruh ïa ki ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ba baroh ki long ki jingkyrkhu ki jong U Blei ïa ngi, ba dang ïeit eh ïa ngi. Bad nga la pynshong nongrim ruh ïa kane ka jingkren lane ka jingïasyllok jong nga ha kane ka shiteng sngi ka long na ka jingrwai Salm kaba 115, ka lynnong dkhot ba 15. Tang katu ka dkhot kaba 5, ki ktien kiba ong kumne: Phi long kiba la kyrkhu da U Trai, ba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. U Blei jong ngi u long uba don baroh ki jingkyrkhu. U Trai u kwah ban ai ha ngi ïa ki jingkyrkhu jong ka bneng baroh bad jong ka pyrthei, bad ki jingkyrkhu ha ka met khamtam ruh ka mynsiem ka jong ngi. U Blei u la thaw ïa kiei kiei baroh ha sla jong kane ka pyrthei. Bad khatduh eh u la thaw ïa u briew bad ïa ka briew. Nangta u la kyrkhu ïa ki bad u la ong ha ki, to da nang kha bad to da nang roi bad to pyndap ïa ka khyndew. Genesis ka lynnong nyngkong ka dkhot kaba 28. U Blei jong ngi u long uba sngewbha ban kyrkhu ïa ngi ki khun ki jong u. To ngin ïa peit mynta ïa ki katto katne ki jingkyrkhu ïa kiba la kdew ha ka ktien jong U Blei, ïa kiba nga la, ba la buh ruh ka kyndon. Ha kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba nyngkong haduh 5, la ïathuh ïa ngi ba U Blei u buh ïa ka kyndon ka jingkohnguh. Ngan pule ïa ka kumba ka long. Te kan jia, lada men shah shkor biang biang ïa ka ktien jong U Trai bad U Blei jong me, ïa kaban sumar bad ban leh ruh ïa ki hukum jong u baroh kiba nga hukum ïa me ha kane ka sngi, bad ba U Trai bad U Blei jong me un pynkyntiew ïa me ha ka khlieh ki jaitbynriew ka pyrthei baroh. Te kine ki jingkyrkhu baroh kin wan ha me bad kin hap, kin lap ïa me, lada men shah shkor ïa ka ktien U Trai bad U Blei jong me. Ki jingkyrkhu ïa me ha ka shnong bad ki jingkyrkhu ïa me ha ki lyngkha. Ki jingkyrkhu ïa u soh ka met jong me bad ïa u soh ka khyndew jong me bad ïa u soh ka jingri jong me, ïa ki jingroi ki masi jong me bad ïa ki kynhun ki langbrot jong me. Ki jingkyrkhu ïa ka shang jong me bad ki jingtylliat jong me. Ki jingkyrkhu ïa me haba me wan hapoh bad ki jingkyrkhu ïa me haba me leit shabar. Kine ki juh ki kyntien kiba u Moses u la kren ïa ki khun Israel, u pynkynmaw ïa ngi ruh mynta ba U Blei jong ngi u theh ïa ki jingkyrkhu ha ngi lada ma ngi ngi shah shkor bad ngi sumar ban leh ïa ki hukum ki jong u kiba u u la buh ha ngi ki khun ki jong u. Ha ka shithi kaba nyngkong u Petros, ka lynnong kaba 3, dkhot ba 9, la thoh, ym ban leh markylliang ïa kaba sniew namar kaba sniew, lane kiba kren beiñ kein namar kiba kren beiñ, hynrei da kumwei kein kiba kyrkhu, haba phi tip ba shane khnang la khot ïa phi ba phin da ïoh ïa kita ki jingkyrkhu. Ha kane ka dkhot U Blei u buh ïa ka kyndon ba ngim dei ban siew kylliang da kaba sniew ïa kaba sniew. Bad lada ngi leh kumta, ka jingkyrkhu aïu ngin ïoh? Namar ka khmat U Trai ka ïaleh ïa kiba leh, ïaleh ïa kiei kiei kiba sniew. Kawei pat ka kyndon ka long ïa kiba ngi lah ban shem na kitab Malakhi, baroh ngi ïa tip bad ha ka lynnong kaba 3, dkhot ba 10 u ong, wanlam ïa kato kaba 10 baroh ha ka ïing jingkynshew, khnang ban long ka jingbam ha ka ïing ka jong nga, U ong ba to tynjuh ïa nga te ha kane, ong U Trai ki paid, la ngan plie ne em ïa ki jingkhang jong ka bneng ha phi, bad ban theh noh buk ha phi ïa ki jingkyrkhu, tad ban ym ngiam jaka shuh. Ka kyndon, kane ka kyndon ka kyntu pynkynmaw ïa ngi ki khun ki jong u, ba ngin ym klet, hynrei ba ngin long kiba tista ha kaba ai kawei na ka shiphew sha ka kam U Kynrad. Parangeit ba ïeit, ngin pynmlien bad ngin leh ïa kane, bad nga ngeit skhem ba ngin ïoh mad shibun ki jingkyrkhu ha ka met la ha ka mynsiem ki jong ngi. Bad lada ngi la lah ban leh ruh, nga ngeit ba ngi la ïoh ban mad, bad ba ngi la ïoh mad ïa kita ki jingkyrkhu kiba kyrhai met doh bad mynsiem. Sngewnguh ïa U Blei, ba U Blei u pynkynmaw ïa ngi ïa kine ki ktien kiba kordor, ba u ong wallam ïa ka shiphew ha ka jaka, ha ka ïing ba kyntang jong nga. Kine ki ktien kiba kordor, kiba sngewbha pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u la kyrkhu ïa ki ïing ki sem ïa ki jong ngi, kum nga la ong ne shakhmat. Ym lah ban ñiew ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Ngi ïoh ïa kiei kiei baroh, ngi don kiei kiei baroh. Kynmaw, ym ba ngi ïoh hi, ngi long hi, hynrei ka long ka jingai ka jong U Blei. Baroh ka jong U Blei. Kumta kane ki jingktien u jong U Blei, sngewbha ka pynkynmaw, u ong ban wallam ïa ka kawei na ka shiphew. Bad sngew ba ainguh ïa U Blei, ba phi ki khun U Blei, phi la ai sha ka kam ka jong U Blei, nga ngeit ba U Blei, phi ïohi ba U Blei u kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, bad u pyndap pynbiang, dei ba U Blei u ïohi ki jingai ba U Blei u ai, ba ngi ai sha U Blei. Bad kumba nga ong, ngin ïa pynlong ïa kata ba phin ïohi shisha ïa ki jingkyrkhu ba U Blei u theh ha ngi, ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Bad namar shibun ki kam kiba la buh ki jingduwai, ngi dei ban trei ïa ki kam kiba bun ha ka balang ba ngi dei ban pyndep. Bad ngi sngew kane ka ktien jong U Blei ba ai, ban kynmaw ïa kata ba dei da ka jingkyrshan jong phi ban wallam ïa kawei ka shiphew, kata baroh kan long na ka bynta ka burom kyrpang eh ïa U Blei. Ba ngin lah kum ka balang ruh ban pynïaid shibun ki kam na ka bynta khamtam ban pynïar ryngkraw ïa ka hima ka jong U Blei. Bad ka bynta pat ngin ïa phai, mynta pat ngin ïa phai sha ka jingkyrkhu kiba khlem da buh kyndon. U Elisha, u nongbud jong u Elijah, la ong kat shaba u leit, u la ong ha u Elijah, to ai ar bynta na ka mynsiem jong me, ba kan long halor jong nga ar ki syiem ka lynnong ba ar khyrdop ba khyndai. Ngi lah ban kylli ne, lane ban ong kaei kane ka ar bynta. Ha kiti ki por hapdeng ki Israel, khun nyngkong u ju ïoh pdiang ar bynta na ka jingdon jingeh jong u kpa. Katba kiwei pat ki khun ki ïoh tang mar shi bynta. U Elisha ruh kumba long uta u khun nyngkong u la kyrpad ar bynta na ka bor ka jong u Elijah. U Elijah u la leh khyndiat ki kambah kiba shitrhem shibun eh na ka bynta U Blei. Namar u Mynsiem jong U Blei u don hapoh jong u. Bad u Elisha uba long ruh uta u nongbud jong u la kwah ban ïoh bynta na ka bynda na ka mynsiem ka jong u, khnang ba u lah ban treikam bha ïa ka kam ka jong U Blei ban ïa kaba u la trei. Lada ngi ïoh ïa ka jingai jong Mynsiem ha ka jingtrei jong ngi, kan long ka jingkyrkhu kiba kordor, kiba ban leh ruh ïa shibun ki kambah ba phylla ha ka kyrteng ka jong U Trai. U Elisha u la leh kham bun ki kambah ban ïa kaba u Elijah u la leh. Bad hooid u la kwah bad u la ïoh ruh ïa kaei kaba u la kwah. Blei jong ngi u long uba lah ban ai tam kyrhai wat ïa kaba ngi khlem da pan bad khlem da pyrkhat, bad ngin lah ban ïoh ruh ïa kata. Ephesos ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 20. Ngi donkam ban ïoh ïa ka ar bynta na ka Mynsiem ka jong U Blei ha ki sngi kiba mynta, ba ngin lah ban leh ïa ki kambah bad kita ki kam phylla na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ngi im ha ki sngi kiba khatduh, ngi donkam kham bun ka bor jong Mynsiem. To ai ba ngin pan da ka jingngeit ïa kaba ar bynta na u Mynsiem u jong U Blei, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei bad ïa ka balang hi baroh kawei. Ngin ïa phai pat sha kawei pat, sha kiwei pat ki jingkyrkhu kiba long 10 shah, 100 shah, 1000 shah bad ki hajar shah. Ha kitab jong u Daniel ka lynnong ba nyngkong, dkhot 20 la thoh kumne: Shaphang u Daniel bad ki paralok jong u, bad ha ka jingstad bad ha ka jingshemphang baroh shaphang kiba uta u syiem u la kylli ïa ki, u la shem ba ki la khamnang 10 shah ban ïa kita ki riewstad bad ki nongleh byrtong baroh kiba ha ki hima jong u baroh. U Daniel u la thmu ha la ka dohnud bad um pyntngit ïalade da kita ki jingbam syiem lymne da ka waiñ. Bad u la kyrpad ïa u rangbah ki eunuch ba um dei ban pyntngit ïalade. Phi lah ban shem Daniel ka lynnong ba nyngkong, dkhot 8. Parngeit ba ïeit, kumba ka long ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, ka pyrthei ha kylleng sawdong ka la thiah ha ki jingsniew bad ki jingbymman jong ka. To, parangeit ba ïeit, ngin long kita ki nuksa u Daniel kiba kut jingmut da shisha, ki bym pyntngit ïalade da kino kino kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. U Blei jong u David uba long U Blei jong ngi, u long uba shisha, uban rah ïa ngi 10 shah ki jingkyrkhu ha baroh ki bynta jong ka jingim, lada ngi ïaid bad ngi leh katkum ka mon ka jong U Blei. Kiwei pat ki jingkyrkhu kaba 100 shah. Genesis 26 ka lynnong, dkhot 12. Bad u Isak u la bet ïa kata ka khyndew bad u ïa ïoh kynshew ha kata ka snem ïa kaba shispah shah. Bad U Trai la ong u la kyrkhu ïa u. U Blei u kyrkhu ïa ki kam ki kti jong u Isak. Tang U Blei uba lah ban kyrkhu ïa ngi, bad kata ka jingkyrkhu ka long ruh kaba phylla eh. U Blei jong u Isak uba long U Blei jong ngi, u kyrkhu ïa ngi ha ka jingim kaba khuid, ha ka jingim jong ka jingduwai, ha ka jingim jong ka jingsngewrit, bad ka jingim kaba jop halor ka pop bad u Soitan. Ngi dei ban im ka jingim bad ka nuksa ka jong u Isak. Joshua ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 8 ruh ka ong, pynkynmaw ïa kine ki ktien kiba ong, wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur jong me, hynrei men ïai pyrkhat ïa ka synñia sngi, khnang ba men ïoh sumar ban leh katkum ïa baroh ba la thoh ha ka, naba kumta men roi ha la ka lynti bad men manbha. U Blei jong ngi uba ha bneng u long uba kloi ban pynlong ïa kita ki kam ki kti ki jong ngi ba kin roi ruh shispah shah. Nangta ki jingkyrkhu kiba hajar shah. Deuteronomi ka lynnong ba nyngkong, dkhot 11. To ai ba U Trai U Blei ki kpa jong phi un pynroi ïa phi 1000 shah nalor kaba phi long mynta, bad un kyrkhu ruh ïa phi kumba u la kular ïa phi. Kane ka jingkyrkhu ka long kaba la ai ruh ha ki Israel. Lada ïa ka jingim jong ngi, ka jingim ba ngin long ka jingim kaba ïai duwai, ka jingim kaba ïai shakri ïa U Trai, ngin mad ïa kita ki jingkyrkhu ki 1000 shah. U Blei uba la kloi ban sngew bad ban dap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh ha ka jingim jong ngi. Lada ngi pan ïa kiei kiei baroh ha ka kyrteng ka jong u. U Blei bymjukut u long uba shisha ban ai ha ngi 1000 shah. Khamtam ïa ki mynsiem kiba thymmai, ïa kiba U Blei u kwah ban pynim ïa baroh ki jaitbynriew. U Blei u kwah ïa ngi ban long ki briew jong ka jingduwai. To ngim klet ban duwai na ka bynta ka jingpynim ïa ki hajar ki mynsiem ban pynphai sha U Trai. Ha kaba khatduh eh ka long ka jingkyrkhu ïa ki hajar hajar. Genesis 24 ka lynnong, dkhot kaba 60. La ong ba ki la kyrkhu ïa ka Rebeka bad ki la ong ha ka, pha long ka para jong ngi, to long ba pha ka kmie ïa kita ki hajar bynriew. Bad to ai ba u symbai jong pha un ïoh bet ïa kita ka khyrdop jong kita kiba shun ïa ki. Ngi ruh kiba long ki dkhot jong ka met jong u, kaba long ka balang, kan don ka jingshongkurim ha ka jingwan arsien jong u bad ka jingkyrkhu ïa kiba ym lah shuh ban batai. Ngi la ïohsngew ïa kita ki jingkyrkhu jong U Blei. Kiba 200, kiba 10%, kiba 100%, kiba 1000% bad ki hajar hajar shah. Kiba U Blei u la kyrkhu ha la ki jong ki bynta u ai. Ngi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka por ruh ngi don ban ainguh eh ïa U Blei na ka bynta ïa la ka jong ka balang kaba u la seng hangne hapoh Kseh. Naduh ba la seng ïa kane ka balang da shisha ka balang kaba la kyrkhu da U Trai. U Trai u la kyrkhu eh rngai baieit ïa la ka jong ka balang ha baroh ki liang. Phi ïohi da la ki jong ki khmat ba U Blei u la kyrkhu eh. U la ai bor, u la ai ka jingshai ïa ka balang, u la ai ka jingsngewthuh ban kohnguh khamtam ïa ka hukum ka jong U Blei, ban leit ïalap ïa ka gospel, ka jingpynim ei ka jong u ïa ki jaitbynriew kiba pher bapher. Kumba ngi tip, baroh ki mission field kiba ngi la trei na ka bynta U Jisu Khrist ki la don kumba la dup pynkynmaw ka jingduwai 11 tylli. Nga sngew ba la kyrkhu 11% ïa la ka jong ka balang. Hynrei ym tang katta, ïa ki mynsiem kiba kordor, kiba bun, kiba la pdiang ïa U Trai Jisu kum u nongpynim jong ki. Nga ngeit skhem ba kin sa long shisha da ki spah shah bad ki hajar hajar shah. Sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u la sei ruh ïa ki la ki jong ki khun jong ka balang ha la ki jong ki sap ki talent ha ki ban shakri ïa la u jong U Trai ha la ka jong ka bynta ba u ai. Kine nga sngew ba ki long ka jingai bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa la ka jong ka balang. Bad khamtam eh haba U Blei u la sei, u la ai 12 ngut ki nongshai balang, ki kpa jong ka balang, ban sharai ïa u paidlang jong ka balang. Ka burom, ka jingnguh baroh ngi ai tang sha U Blei uba sngew ïa ka jubab jong ka jingkyrpad, ka jingduwai jong ngi ki khun ka jong ka balang. To U Blei un da kyrkhu ïa la ki jong ki shakri ki jong U Trai, ïatrei pyndep ïa ka kam ka jong U Kynrad ha la ki jong ki bynta, talent, ki sap, ba ai ban shakri U Blei. Rngeit baieit hapdeng ki jingkyrkhu ruh kiba bun syrtap, ngim lah ban lait ïa ki jingeh ba ngi dei ban ïaid ha ka jingshakri ïa U Trai. Kum ka balang ngi la ïohsngew ba ki don ar tylli kita ki jingkit kiba khia, kiba ma, Baroh ki khun jong ka balang ngi ïa tip bad ngi la ïa kit ruh. Blei u la kyrkhu ïa ki rympei ïing Khristan kiba ngam lah ban len ïa kane da shisha. Kumba nga la duwai, U Blei u la kyrkhu eh ïa ki jong ki khun jong ka balang. Te ka dei ka por nga sa ban ong ba ngim dei ban duh jingkyrmen. Hooid, ha ka jinglong briew jong ngi, ngi la sngewkhia, ngi la sngewtieng da kumno ngi lah ban pyndep ïa kine ki kam ki jong U Trai ba don ha khmat jong ngi. Hynrei to ngin don kata ka jingkyrmen kaba skhem, namar U Blei jong ngi u long uba kular bad uba pyndep ruh ïa la ka jingkular. Bad u da ong ruh, to wan ha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Nangta Ïoannis 14:14 ka dkhot ong, lada phi pan ïa kaei kaei ruh ha ka kyrteng jong nga, ïa kata ngan leh keiñ. Ki jingkular jong u kim ju kylla haba ngi leit sha u da ka dohnud kaba khuid bad kaba sngewrit. Ngi don ka jingkyrmen bad ngin ap ïa kita ki jingkyrkhu kaba U Blei jong ngi un kyrkhu ïa la ka jong ka balang. Bad ktien U Blei ka ong, namar U Kpa jong ngi u bym ju kylla, u long u juh mynhynnin, mynta bad sha ki bymjukut. U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien kiba khyndiat kiba lyngkot. Un ai bor, un kyrshan ïa ngi kum ka balang. Ngin nang lah ban ïa shakhmat ha kaba ngin pynbna ïa ka khubor ka jingpynim ei sha kylleng kane ka ri kaba India jong ngi bad sha ka pyrthei hi baroh kawei. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi U Blei, U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Bad ngan ai khublei lang baroh kito kiba ïoh ban ïashim bynta ha kane ka jingshakri ka jong ngi U Blei, naduh ba sdang haduh na pynkut ïa kane ka jingshakri. To U Blei un kyrkhu ïa phi ba ngin mih na ka ïing ka jong U Blei, ngin long kita kiba la kyrkhu da U Blei. Bad ngin pynwai noh ïa ka jingshakri U Blei, ngin ïa rwai kato ka jingrwai kaba 286. Kin sa wan lap ba jingkyrkhu kumba la kular U Trai. Aïom shong pyngngad kin wan ruh, u nongpynim un ai. Lap ba jingkyrkhu, lap ba jingkyrkhu ngi wad. Jingjaw jingisynei la ju mad, te ïoh lap ba ngi kyrpad. Na kut kane ka jingrwai, bad nga kyrpad ïa i pastor in rap thap, in duwai na ka bynta kiei kiei baroh ngan pyndep. Ngi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei bad ai ruh ka jingkyrkhu pynwai. Kin sa wan lap ba jingkyrkhu kumba la kular U Trai. ha ïom shong pyngngad kin wan ruh, ba u Nongpynim un ai lap ba jingkyrkhu, lap ba jingkyrkhu ngi wan. Jingjaw jingisynei la ju mad, ïa u lap ba ngi kyrpad. Kin sa wan lap ba jingkyrkhu, mynsiem ki briew ban pynim. Kylleng Ri Lum bad Ri Thoh ruh, ai ba un shlei u Mynsiem. Lap ba jingkyrkhu, lap ba jingkyrkhu ngi wan. Jingjaw jingisynei la ju mad, te ïa u lap ba ngi kyrpad. Kin sa wan lap ba jingkyrkhu, ha ngi to theh jur A Trai. Mynta ngi thrang bad ngi wad shuh, lap ba jingkyrkhu to ai. Lap ba jingkyrkhu, lap ba jingkyrkhu ngi wan. Jingjaw jingisynei la ju mad, te ïa u lap ba ngi kyrpad. Kin sa wan lap ba jingkyrkhu, a to ai mynta ngin man. Mynta ngi phla ba ngi kyrduh, mynta ïa u Jisu ngi man. Lap ba jingkyrkhu, lap ba jingkyrkhu ngi wan. Jingjaw jingisynei la ju mad, te ïa u lap ba ngi kyrpad. A Blei ba Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ban ainguh ïa me A Blei, ba la pyllait ki dkhot jong ka balang baroh ha kane ka pohksih. Ngi la ïalah ban wan nang ha kane ka nohphai sngi. Ngi ainguh ïa me A Blei, me la kyrkhu ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei, U Kynrad. Naduh kaba sdang kane ka jingshakri, me la ïalam ïa ngi naduh kaba sdang jong ka haduh kaba kut ka jong ka. Ngim lah kumta ban paw ïa ka jingsngewnguh lyngba u shakri jong me, ïa ba la ai ïa kane ka khubor kaba dei por, ba ha kine ki sngi ngi donkam ïa kata ka jingkyrkhu. U Blei un nang ïa kyrkhu ïa ngi nangne sha khmat, ba ngin nang lah ban ai ïa ka jingkyrkhu ïa kiwei pat ruh kumjuh, ba ngin nang lah ban ïa pynmih ïa kita ki soh kumba u shakri jong me u la bet ha kane ka por, ba ngin long kiba ïaisei soh, 30 shah, 60 shah, 100 shah, 1000 shah. Bad kumjuh A Trai, ai ba ka mynsiem jong ngi ba ngin nang lah ban ai ïa ka jingshakri. Kyrkhu ïa la ka jong ka balang ha kane ka jaka. Wat ïehnoh ïa ka balang hangne kaba me la kyrkhu eh ïa ka. Kumba ngi la ïohsngew 11 tylli ki mission, wat ïehnoh ïa ki mission field jong ka. Kyrkhu ïa kita ki 800 tylli ki ïing Khristan. Ïarap ba kane ka balang hangne kan long ka balang kaba im. Trai ba ïeit, ïarap ïa kine ki nongsharai baroh. Ai ba kin don kata ka mynsiem ka jingkitkhlieh, ba kin nang lah ban bsa lem ïa ki khun jong ka balang, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ki ruh kumjuh. To pyllait noh ïa ngi ruh ha kane ka janmiet. To ai ba ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, ba ka jingïeit ka jong U Blei ba U Kpa, bad ka jingïasyllok kaba tam jong U Mynsiem Bakhuid, to ai ban ïa lai ha U Blei, un ïador kat lem bad ka jong ka balang, ryngkat bad u shakri jong me Trai Thomson B. Warjri, ryngkat bad ka ïing jong ngi. Bad kumjuh ki riewngeit satlak ka pyrthei kiba mane kiba shakri ïa me naduh mynta sha ka baroh.